Jing start ten rai wat om iben. Jing start ten rai to daya ken. Uriu hendai udah perkat pusan. Kumno kanya kasa kasyong. Kini kidei kikintien balasot na kathup jenrai nala rempei ka volume ka baar jong ka sengkasi riraj laban. Lai pau san snem min chua. Ki samla rang ba shin rang bat kentei jong ka sengkasi kila sakhi ya ka jing don kam ban pene pensa ya ka riti ka dustur ka perkhat ka pusan ukasi da ka ba pinsyong nongrem halor ki laitli ki mau bersio kata ka tip riu tip lei tip kor tip kha bat kamai ya ka hok bat da ka ni ka jing thmu kila ya chaprang ban seng ya kesenjuk kisamla seng khasi riraj laban haka khat pratarik ujiliu khat khandai spa khandai po minta klem ke menor kalong ke besenjor bat kalawe klem ke minta pade kalong ke beper ke seng kasi rai laban kalong ke seng ke baklan hadu kata ke seng kasi rai laban ke kudup ikipai ru seng ki basyong ha kitu ki jaka bat kumta ke don kam keng ka kudu po kitap yang na jong kumta ka don kam ban man la ki tu ki dong ki ba ka kapit ka khmi te ka don kam ya ki khun samla ki ban ya kit khia ki ban ya kit lem ya ki kam jong ka seng kini ki samla ki bawan na ki keleng ki dong na ki dong ki ba pher bangin ya trei lang ha ka po ka jeli trei kam jong ka seng ka sir laban te kumta ha ba ki babun ki samla na ki we ki dong ki long ki seng samla ha ki tu ki dong te kumta ba kin sngu trai ya kani ka seng khasir laban ki sngu ba ka dei ka la jong ba kin sngu nong we kumta layarai da ka we ki jingmut ban bu na da ka kerteng ka ban penwan no da ka ta kerteng ka senjuk laya bej lang ya kata ka kerteng senjuk jong ki seng samla seng khasir laban bat la jere tho ya ka ha ka khat pratrik ujliu jong usnem khat khandai spa khandai pho ke jing no samyang ke jong ale ha ke jing shisha ka long ka ba kum ke jing sngo jong nga so kam da bun hadu kata nrei ka long ba ka jing tre shet rehem jong ha ki por ki bang tre bat bang da kwa hiru ngada don hiru ta ka jing nuot ba kan don ka jing ya ke jing ya teli hap deng ki pai ru seng baro ha ban pen bha ne ban kan tiu hi ka nu kam la ke long ki kam yeng ki kam sem ne ha ka nu ka benta ban kan tiu ban pen bha hi kam long ka basuk ka long ka ba e hadu kata tang ba ka shulong pa de habangi ngidon pa kata ka mensiem ka ban ya treasure rehem ka bangin ya krishan iwe kata ka long ka lenti ka bangin ya don kata bangin ya la banyak kit lang to nginya te ya kalawe da ka jing ka jing teli bat ka jing kit kli na ka benta nadu na menta klem ka jing bakla ban da bangi tre ya ka nu ka kam ngidei ben tre da kata ka mensiem ka bangim kmi lenti bangin yo nong bat ngaju ong ri ka ni kentin wat langim yo wat langim don bat lam don menu banyero henrei ngin om sya keno onai pen serwa ko ki kun samla onai pen serwa yala ka jong ka puat ha ki kam kai ki bam mentoy bat ki bam ler kam henrei pen lek jingmut ha ki kam ki bashisha bat tu da trang da sliang ban ki shakler ban yo ka jing shai ban nang la ban jam shaprang ha ka lenti ka hok bat ka jing shisha da ka jing shampang ka jing trei jong ka senjuk na du pala seng yaka kila trei klem sange hadu minta bat kalakit ya ka lingkor ban pin telun ya ki kam ringkat bat ka jeli perkhat kam ka seng khasi riraj laban kum ki dokhat ka senjuk ki ba minta ki balayo ya ki jing hikai na kini ki dokhat barim glarai da ka wei ka sur ban bot ya ki nuksa ban nang pen bha shushu bat ban kentiu ya ka buram jong ka senjuk ki samla seng khasi riraj laban bat jong ka senghi baro ka wei Lina du khnai spa khnai pho ti ka diru hakhan du tere ujliu ti ka dik tu ka si ka bang istang ban betul yang ka shalan tem bujongka ti kalong ki nik samla ti ki poru ka dik samla ki badan bong miki yo su ben shor ha tu ka si bar ha tu snem namar ba shisnem duna apa jakata kawan kawi ka
program ko bade ki Kalimpong ji khon samla sing si sanrai thang te pom reng primong te ka jingdon jok to Kalimpong ka wanra pat ik samla ka tik ik dono jok samla ba ki nyimi chaman ha ban yakit ya bai kam jok sing te ka deiru ha tu jo snam hi ka ba khat khnai spa kna phui ba ka sing ka si ri laban kar khe ya ka lingkho snam go ba si pho hang te ha skol sing lum sa pho te ka jingdon jok to program sa ka wei pan ha jo snam kanang ketik susu yang ini khon samla jong karai laban baki nang imi khmat banyak ketik keman ketik kediang kemudian apa ikindat snem ki babon samla kila yasngo ya ni kunhun ka jintrikam ku jongka kablang ya ki por kata kinang ya pentlun ka jintrikam jong seng te kan ka jingdon jong seng kersiu le kanang kersiu thya samla jongi bone rai laban ba ban peni ban penstu ya kata ka jingdon kam ya kata ka jingit tenra jong ka jebri ku jungi ban ong ba ka sunjuk samla seng si rai laban hi kemah kena kejuk bawa mentahi ngi itu bat ngarung malabat teng kum presiden ubah khmat jong ni kun huan por bawa menshwa por mentahi ngi itu bakala nong roi baka jingkiur kolang kiur kom trikam jongka ban kom trikam jongka kolang kala nak wi kapor sakawi kapor kita ini kene ki kilinti ke bakane ka sunjuk samla seng si laban ki ya jang ni ki life sense nem ki ba adem tengok so ban ong ka jing persat mesim ki jongki ka serang ni kita kiri orang ba am naki samla ke ban yun mak dikiri orang ba ada kiri orang ba kim ailan yangi ban ya kitik samla to por ban ya don kata kun hon ngata kan mi kan kun hon so ban ai khuble yaki mak kilong maki ki nong persat mesim ka jingbat muslim jongaru ka de jing shania jong ki samla hanga ban to nang ilam jong kun hon te ngamdu ban ong ba hapor mabat manga ka de jing sarong jong ka kun hon ba kiau ngamdu ban ong ru ba ka de lang ba ka jonga bahkan dia kunhun ke pau di kisnam ngamdu ban kata namar ba amdei bang trei ma ka di kunhun ko ka jungi bangi trei henrei kum kinong elam ngilang shuelam maj phang ya kata ka kalenti ke ba ngitmu ban angnur ka jungi ai ke bang ko ban phalang mentalang ba ka di media jung pi khamtam si khun samla jung seng kasi rai laban ngaju ong ba kini ki samla jung rai laban ki julong ki himan ki para jung hat ki por ke bangalong kum nong elam kinong ilam ni kata kunhun jung sing samla ki dei ban yang da kungu kadam strike konrat numbu nong thau kenang bagi samla kin bet kin biang ha kate kanam he kanam san gejongki kin bet kin biang ha kada nang pati kanam sendang ba ka paham ko dor edu kelong ba kin bet kin biang ha te ka puli puthi jongki kenang ba kin la ban te ya kate ka kut baskem jong sang nyam son kom jong jai ban rio ha ka jo kapor ban betin lentiru yaki hep baret bakin klan ka jingmut ka jing perkhat bat bakin sno redin ha kan nyam hok nyam sot kan nyam tenrai jongi kinong yalam kim shong that ban penlong yaki program ba pher ban khot yawer bat lum yaki khenna ki khlung ki samla samhoi ban penchilor yaki ban yaine scam haka tenrai go ka ba ning kong ka jing ka ba nya kundu hiru kum ki kunhun kadai bangin lum ngin lang yaki samla namar ba kajing wan ka jongi kum kinong yalam ha tu kapur kadai namar ba kaladon kajing telot bat kajing sange trikam jong ka kenhun ka ba hakmat jong ka komiti ka ba hakmat ka jongi da kisnam kala jak kham trikam shu ban dei ha kajing yalam jong i general secretary jong ka sengkasira ban ha tu kapur ba ila pasiau hangi ba ladon kam ban penki imbiang ya ka senjuk bat ila pen khamti hangi kumki samla ban yalam ban lum ban lang yakini ki samla bar khoit bat katu ngasku ba kadai ka jing ka ba khrau ha ka ba ngi hab ban ya kane ka raj laban borok koi ban pensu thu ya ki khna samla ki jongi ya ka ai ka jingmut ka jingpu hiru jong ka sangkasi ri raj laban ngi kum ka pat ban riu kasi kum bala hikai hiru yangi ba im kan yam im ka jai ban riu tingi hab ban su thu lada kane kan yam tenrai ka jongi kum ukhasi ka yap no kamut ka jai ban riu hi ka layam hi ti ngakwa hiru ban ongi ki samla ba ngobha ban sim khia ban perkhat sani bha ya ka jinglong samla ka jongphi namar ba lada ki samla namar ki diki lawai hiru jongkari bat ka jai ban riu om tang ki jinia le kai bat jing planet ka sanru kala penilet jingmot haki seru jin rai kaput katem bat ka shat ka masti
Katkum ka jing ong jong irang ba Don Boxstar pur kalang ibalong i President Barim ka senjong ka jing rai kalong ka wei ka ban ketik jingmut ban syong kanong rem ban syong kanya ka jutang ka jing rai ka dei ka wei ka ketik bat ngasau sarong bana pedang ki kon samla jong ka sengsi raban kimi isya kita kisempa kisemsong kiba don hala kasap ke bentah kabakin kan ut di kisur ki babang ke batiang kisamla jong ka sengsi raban kalami kinong tom kinong tem kinong put ngadu ya ki duitara hagi tu gipor ngidang long tangkum kisamla ngilawan ra ikanam keburom jong ka seng lapi oh ka tem sur lah karwai lah kapawar kalong ke kabas syok kentien syok nia syok jutang nama kejirwai kadai ka penmelung yo benrio nama klem kejirwai ngas ngoba ngidu ngidam ladang ikannya seng habang idon kum kaseng peni ni balingi ai kejirwai nama ka peni ya kasur ka penkemen ka pensoba bat kamtam haki bedeli ba kejirwai ka bangi pemi daga seng kasira laban kilong ki kentien sebai kaba ngingalai si menta ban sna yak jirwai bat ki kentien habang ilai hangno ki brio ki ai ke rok keto nama ka kentien ka de ka kentien sebai ka bar syong ni asong jutang nama ka jirwai om ban sna tang jirwai kalabiang ka jirwai ka de ka ban ketik bat ka ban syong ka nongrim ka ban syong ya kan ya ka jutang mdei bengen syong bengen syuta jirwai ban syi kan ut patah badai handai ka kan ma si kentien ar kentien kitu kisembo perkhat kan tedo disna bat kan kersiu ya ki babun balang baka ai kejumut jong ka tu kejarwai ngas ngobang ngangit scam balik sia kini ki pateng ki bamenta ki kon samla ki babat ki ba ya ka seng ka silaban ki baket ki senjuk jong ka seng silaban ki baket ki baba bamakiru kin sim khia ya kan nang ne skmat ba nang mi kum kita kesempa semprong bat ngangit scam miru bagi kon samla ki bandon harangkat ketip breu teblai habang iwan ketip breu ngi sotu ngi sempang ya ka kabentah ka bangin long kum ukai tor ne bangin sna ya ki jirwai ki baper ki bedai ha kabentah ka nongrim ka tenrai ka tendong lajong ngilas neng ngila krau kilas ngap kilas ngau bat ya kala syai ngi kemi lenti ka bakham janai ka bakham ba kamian nama bana kini kisamla kila longkum kita kinong mait pang kila longkum bagi perang ya unar hapok kading ulai ulah sawha habolai ulah sawha kila perang juk dia mata madai tenrei ladangi perang klem ka sutu ke jempang ngan oyepi marsenti un ke dia aliang debat nganget bagi samla jongkas senjuk keseng kesilaban kidai ki belada perang janai bat nganget skem bakalawai ke bapernai ru kan long ke baba ke bamian Hapo ka jingelam bastan jong ki dekot ki bahaswa bat ka jinge shim khialang jong baro ki pat riu seng ka seng khasi ri raj laban kalanang kieu bat nang roi kat nang mi kisngi ringkat ka jingkut jingmut ban ne ha ka tenrai bat kenjo sha ka thong kum ko senjuk hi ni penpaw ya ka jing sngo sorong ma habagi khna nakane ka trat seng khasi ri raj laban ka jongi ki julet banyak sementara haki ayam lek kemen lane haki ni program ki baju pelong de kiwi ki trat seng bat kumju ru ya ka ayam lek kemen baju pelong da ka seng hasi kemia bat ki khna nang ne nangi ki juan ra ka burom habaki job ya ki jingila kai de ka bakham kong san hi ka long ba nakaliang jong ka senjuk hi ka ai men sim ki khna ka penslu di khna bat hakuju ka poru ngiju kitbong bat ngiju hikai ru ya ki ba haba kilet kini kita sengkin let daka akor ke borom katahi gede kowe ke ba ngisung tonat haba kiwanra nolor kiwanra ya kanam ke borom ya katnat seng ke jungi bat hakaju ke poru kilet pades kiwi kita seng rengkat daka akor daka borom ditahi di ba apa hakani ke juk jongka jinget stat jongka por dan nakaliang jongka seng hasiri dak leban kala IT ya ke senjuk bahkan don ya kowe ke program bengin ya ka seng peni jong man la ubenai ke bolong haka tayo ka balai katahi gede kowe ka bangila bante i khun sama ki jungi pin yu menta bakini ki khun sama ki jungi kila long syai kila long sulur halu kata namar bakila si menta kan ka seng peni bat kumju ru kentu bade kini ki paraseng ki jungi samla khamtam bakin wan sa kan ka seng peni
Te kata hi kadai ka bangila ban te song ka baar pat de ka long kum ka senjuk hi ka bade jong samla ni don buun ba ki program ka ba bangi ju pelong mana usnam ki program ki bangi pelong ki long ki dinas nai ki don ki program ki bangi pelong kum ki katayo gula kamen kiwi de ki program ki ba ya hap bat kini ki kun samla ki jongi te kita hi de ki lat kelinti ki bana kal yang ka senjuk ki samla sing hasir ban ka sim te song la ki jong ki kun samla kum na yang lam hi ngasoba gidon kam ban trei ta ka jing song thu namar ngai i ha kan ka kenti ka bamentale ki kun samla ki di basta bat ha ka ju ka poru ka jingirap jong kan ka social media te ka dei ka kawai ka kabu ini kun samla te ha bakibat ya ka kam ka ba ha khamat hi ngasngau ka don kam hi ki baken long ki ba sempang bat ki ba kham kumbusyong no ki ban ya buram mar kelyak iwe ngilong ki bala shai ha ka jing start berthei tang ba ha ka jing sempang bat ka jing start jong ulong shwa man shwa kalong ka ba ko dor bat ka ba shong sbai kumta kum ki khon samla kamde yangi ban iben ya ka sam ka jing start ulong shwa man shwa kini kilong kinuksa ki bajanai ha ka jing im jongi